Ka Regional Committee Halorput Sam Jongki Chaka ki bahap apo West Castle District kabalalam kamat do Menteri Ketanat PHC ba Renik Tan Lindo Tongkar kumu chairman na kajala Meghalaya harangkat pat ka komiti na kajala Assam kabala khali do Menteri Ketai kajala wa Atul Bora kin pendab ya ka jinglet jurup ka badairu ka wat ka bakhadu la sai ka singi ka arpatrik noiwing haswa bikin sa IT la ki jongki kai pat ka lai potrik noiwing arajar arpuwe haswa ba kani komiti kan mi na kani kajala manta kasi ka kenhun usulong mel kurwa ka atiar kala bani kendu yuba Renik Tan ban pan jingshai balai bala penlong ya ka jinglet jurup ha ka singi blai na ka liang chairman ka regional committee ulong ka por ban poi shakathong kadai ka bani kong namar ka committee kam kwa shu ban penslam bat namar bala dap ban bu por kumta ukwa hi ban pendap no klem dapan por shu ba kerman kalong ke bahasa tenat banitu ba kai ke bangi lap watla kampat day yang ai ke bangan lap ban ai phi ya ka finding ke bapaka tenre na ke jenglap kalong positif adu kata-kata kalong ke bahasa tenat hiru ba hak bangi pet bopun hi ki snong ki khamkwa bandon Meghalaya te kumbalong mata mercu itu phi ngisu tenat beritu bangi baki breu kilong Februari bandon Meghalaya I mean maximum na kini snong ke bangi ngile te kini kata ke bangadon ka kubor watla inam parlaban ai yaki exact details yaki snong katno teli ka eg snong tadi skwa beritu pi bakadom ka kubor ka tenat baki babon ki pajba ki kwa bandon Meghalaya na ki snong ke bangi la lej bani syam bani kendu iki pi kalong ka basisya ba la extend yakini arsin hajing sya ngila dem pendap na duk ni gibanai ke baladap tadi nak kadau jong ki babon ki engagement kamtam kini ki election ki badon tigi bismillah syu ban lej ya kene ka joint inspection ban pendap ka por ko biang te ha kene ka last meeting ka bangidon ka CM level meeting ka bangidon Assam kalau don ke jingrai ba ngim de syu ban ai dau de bagin pendap no ban submit ka report na kiling jingi ki regional committee hapo jong menta ubnai hapo kalai putarik te dei halor kata kanurim hakaba ngiru hadin bangilawan pai na langpi ngila ya kwa ban penbek biang ban lej biang kato ka digisnong ke bompat pendap kiron sasam ru digisnong ke bompat pendap tenre hakaching ya don ki bon de ki jingkir kle na bar arliang ngimsim la yo katarik ke biang mangiru ibur kam sene tenre kamtam na Assam ki don ke kabinet ada ki don sekui de ki program ko Assam ya kabangim sibla yo kata tarik kalau suyat stet kata kapor bat ndang ngilai dang ya phone mensisingi ngala kandid bangim don porsyu ngala di basopino ke report te ngala request ya honorable minister ka Assam Atul Bora menong bangin yang ni lejno menta ka singi sajan long kabala katar kamla long i dang suwan ka kabinet meeting benin yong ka don ko meeting tesngi ngala karpat i rum menong bangin lejno monde nomor kedega arep kandai tarik kata ka monderu haji sisa ngi labu ke program ka regional committee ka bandai la monde haka bangi di syong ka regional committee kene committee ka bahe ka badai tang para mangi haka state jongi hang tai hanoston haswa bangi submit ke report ini syong ni ther ni thanchwa para mangi tenre ngal prakhat balada ka don kata ka joint inspection haka monde omban sengin habar cancel ya kene ka meeting jongi ka regional committee ka badai banang la monde ngala karpat ya minister Assam ba dalong kabala ngilik monde handai de keleng jong i kamondir kamlong syu ka saturday kamlong syu bat kasngi ka ba ibu ba long i gede tangka sgi sonde la syai ka sngi te la ka don ka jing sngu khonyo na keleng jong ban ong bangin lek ka sonde te handai ka bangi prakhat pade namta ka khia ka shon ka jinor kam jong kari jong ka jaj benriu ka bangi ya trei gene kam ngasngu ba kalong ka berekam haduk kata-kata ya kebangin pendep buat la kalong ka sonde te dene ta daw ngala menjur ka proposal jog i bagi dia la syai kasngi ka sonde bad ngin la syai ka de ka final joint inspection ban pendep ikni snong ki bom pendep te ka kata ha ka bah la syai kasngi ngin yo pan lej biang but isu tenar ban thu ba ngisu thu ba kiling kini snong ru ki cooperate wala ka de ka sonde isu ka ban thu epi ba wala ka de sonde ru kil ai ka khobor ba kini cooperate ba habat ngi bat ki kwelti ba kan don ka respond ka bas ngutunat ka ba haba kali ka ipat ka jingmentoy ka ba ka jala Meghalaya kala yo hakini kisngi ki baladam la ki babon ki jaka kinne bat ka Meghalaya ni kinle sa Assam uba Renik loong ka jingmentoy ka babon kande ya ka jala Meghalaya handai loong ba ka don kam ban up ka ke phot onda la penmi pajba ngakmi lenti ba
kum bakalong kene ka kini ki area ki sektor ka bangapit manga ngidon jika men begini onong bun haduk kata-kata te barang akpi lenti baka state government ru ya ka recommendation ya ka bangin recommend na kaliang jong ka regional committee akmi lenti bangin habban ya fight in habban ya keren persuthu ik asam te but kum bakalong mata ngi kumba ngi idon jika men bah bangi long acceptable na bro arleng kata kadi kubor ka bah haduk kata-kata bah kajing ya pet ya ka bangi ngile ngi sngodei kumba kisngodei kinok sok snong hak tu kisnong ke bangi ngile ngiru ngisngodei kum tabar arleng ta kadi kajing bah ka ba skwa bari tu ipi ba kadon kajing kermen bangi lak bersetel namar ya ke ke baki paj ba ki express baki kwa bandon si asam ngiru abangi pet ideihi kita kijakah kita kadi kisnong tan ri kibabon ki ba ong kisah ki kwa bandon mekalaya nak lengka sam ronga i ka expression joki i kemakis ko hap ya kata kajing express jong ki bro ki bakwa bandon mekalaya ru jadi nak kata daw ha pe ja kata nga i kumba kadon kajing kermen bangin lak ban settle ya kini kit lai tili sectors ha ka bangi don mata kajing penbet bat lada kalong kumba kapau naka visit ke bangi le ke mekalaya kan yo nong shibun let's say 90% ngi ko mangi nong mangi nong ka mekalaya naka ladangi respect ya ka willingness jo kibreu kibran gitu kishno ngin pej namar ba ngin yashong arp kundai tarik ka ngin yashong meeting ka regional meeting ka arp kundai tarik anoston bat ngin persang man pedap live tarik ngin yashong ban pendap ini report ban submit cek sarkar te ban tip pej ba ya kene ka report se ka detang nda ka sarkar kin yo ban yashong ban thir biang sah ka level jo chief minister ngam tharai bakan dong wai sengi ka bangin penting pajba ya kena report ya kebangi ngin ai hoi tangki member jo komiti kintip tenre ngin nom das ngudai ban ai jeng tip pajba ya report ya kebah ngin ai ka sarkar te tang nda kala yo ban shom berpembet lane ka shom ka wisdom jong chief minister la dos ngudai ban ai hadin bolo yo ka report nangi te ka shom ha chief minister la dos ngudai ban ai jeng tip pajba